Haman lagi dong kisnong githau, idon bet iwe ibrio, ibangi shit kot ban wan yarap ini, hagi yang kisem kejongi ban penkut ban airong airup. Timinta kesngi idon bat kenika kinhun ki samla ki ba tre ya kenihi kakam ban yarap ini haka ban penkut ya ki pelau ki yang kisem kejongi bat kumjuk rup ban pen itanat ban pen wandur ya ki yang kisem kejongi. Kani kakinhun ki kena samla ki bangi ngin yo banya syong banya kren banya thu khana ha kani kasngi kadai kakinhun ka bla ai kerteng ka prime touch creation kani kakinhun prime touch creation kadai kakinhun jing ki kena samla ki ba klem up ba kita kilat kilenti kin wan ki hindre kilat thau hi la kilat kilenti but kin long ki kena samla kiba 3 shitom kiba 3 minut bat kiba pen urlong la kita ki jing pos niu ki jongki to ling ne jo ban shong ban snap ke e ka jing thmu ke e ka pen long ke e ka jing sedang jong ke ni ka kam jong ki ni ki khna kani ke de ka khana shapang ka kinhun ki samla ki basmat ki basting ki 3 minut miet labat sngi bat kumjuk ru ki bakrau ka bor ha ka met ka phat bat ka perkhat perdan kini ki shim up ya ka kam nanu ru hindre ki pen mi hi la ka kam dak ba pli hi ya ki lat ki lenti ringkat lang baro armut usam la Kenneth baru usam la Hubert ilas dang ya kini ka kam ban ai jing sakri ki pat ba ha ka liang ka kam nyat long bat ha ka liang ka kam pen khot ya ki yeng ki sem bat ki saudong saukun kini ki samla ki pen i kata ka jinglong baka nu ka kam kaya lam shaka kam ka bakrau lada pitre hok 3 minut bat le sani bha ya ka nu ka kam ban ai ka jang shakri ka bhun ka bapaka shki brio kani ka kinhun prime touch creation Ketika kinhun ke pepindon kam ki tiar kitar ke jok minta ban kam itanat susu bat kumju ru ban kam penstet ya ke kam ke jongki lada pikwa ban pen keladur ya ki yeng ki sem ki jongpi ban kam pen itanat ban pen pernai pen thaba wat kret ban pun ya ki ni ki kinhun hu number rahinyo san henriu art lai hinyo henriu lani pila pen follow ru yeki hak Instagram page ke jongki Publishable ya kini ki nongseng jong ke prime touch creation miso comment ba pi la platform bi don ni ha kani ka jinge thok khana mo ke jinge kren ke jinge kendo jinge ke kisni tie kublishabon ini iba Hubert ba i kublishabon iba Kenneth tie tu ini sedang no ya kini ka jinge kren ke jinge ke por ba ngakwa ban kli pi baru arwot kinong seng jong kini ka prime touch creation ke ka penong pi ban sedang ya kini ya long pun kini kijat kam ke namar ngi iba baro armut bepi pide belanang lasta pila bele de kibe ki jat kam mo bele ke e ba penoi pi ba pinjit ya kenika lenti te ha kabadi ba kani ka kam kumno ngi poi sangi kani rai te kumba shwab ngi stang ni interview menangi kran ba ngi shimel di asan entrepreneur dai te ha bang entrepreneur hi basically it means ba pin ha bang wara ka solution when there is a problem Temtang iba hapo shlong hidai umpat don kino ki service company ki ba longkum he kamnyat rong ka company ko temtakan te habo ong hiban what solution it means bang haban find hang ko don ka gap te haka kamnyat rong hi ba ka don ka gap kam tam haka por slap ka por liur ba babuan hi kimju tre banyat rong haka por liur namar ba ka jor slap than te which means kategori problem to every problem there is always a solution. Te longi ngi hapan perkhat, what is the solution for that? Te hangtang isa design pa ikitiar ki chungi kumno bangila ban ka
ba ka penlong pat ngi bengin la ban nyat rong wat ka por slap ru kanum effect ya ka quality jong ka kam kanum effect ya quality jong ka rong kan te ha ka bai dei bat kan ka kumnung i poish kan ka benta pat de ka sulong bat ba I cannot di dei ba I artist te ila tre kam rong ru te ha ka jing ya kan du bat ba ngam tu ngi poi ban ya crunch phang ki kam seng jam mo te de ha kata ka kenti bengi yo ban ya plio jong mot kumnu ban pen pher ya ka ru kom nyat rong ha po ka jela ka jong nomor babun hi ki yaj bet kum katuk bangi ong ka traditional method of painting tengi pat ngi persang bang ora I jing pair namar ba for example ng shora mo ada ka traditional method for example ada ka shimpor shisngi ban pendam dai henry ha ka new technique ka bangi ngi penan come through various research ka bangi le dai yaki we kala macam por shisngi henry ngi kala macam por artenta so there will be a time consumption so ngi feel like ka gap of time consumption ro Dede kata kan nongrim ngi sedang ban pen perang susu ya karukum teriga jung ngim ong ba in one go ka shai berkhot ka one ka ideas berkhot kam julong kum tahe Henry ta kila ayat enti hi ka batai pi kuno manda te basically ngi perkhat outside of the box ngim long stick to the four corner of the walls kemudian ngi perkhat sabar kumut for example ada hang ni kadon tak wikajin khang le sia kadon kading what is the next step to do ladam yo ban mi tai te kabot ni penan kami ka jabi yang chingi ban perkhat kan jadi ak tangan urem ngi support ni penta ti I kenet long ayu pi don ka I ka ba long pi ba pin sedang ya kan ka kam I menu pi sedang ya kan ka kam nama lingkong tu pi kami don pi plus sedang haswa jo mo te ka kawai ka bapun long yang nga kumno bangin ya le lang ya kan ka kam ka long ba mensua long ngatre hi kan ka kam mo ngatre kan ka kam tong ba long pat long ngampat perkhat ra kum uta entrepreneur te long kum ta kan nadu pasdang kum ni te long ngam sua long ngatre bi belah kum ong in general mo ba perkhat ki atre belah bi kum tu ba te ngar nga le ta kum tu kan te hadian skim tu pat ka dan hi ti men sem ba ong ba ngam dei ba sakut tangat ne ta kadan ka ke bau bleu bu hanga tri sa kum ni ba ndai pat ka wei ka jing song thu hanga ka long bau bleu bu yang abalong ta leader ta te ndai hatu ka po pa ngam pat song thu kan hadu kata kata te ndai pa ling ba ka jing ya lenti kum tu te ngasa sedang bon poi ban sim kam tu kan andang la poi ban sim kam kum tu ka kum trai ka long ba kum balong ki wei kum ta ba hi kum ba su ong ba ki contractor tu te ngasim hata ka rukom hi kan ba ya trai lang tu khat lang ki nang trai tu te ndai pat ngi isi bun kata ka jing duna ta kawi ka jing tuna te ngai iba gitar ngai habang ngapet tu ki video sentu ngapet ki YouTube ngai ki beri sabar nampak keren po India ngai ki beri ki sabar ri ngai ka long so advance ta adu kata ta bahasa ni ngai dang duna sebab palat kan te ngale research ki beri po India ngai ki dang kham duna te ki don hi ki ba ka tu kat ni ki cities ki bala kham ai ma te ngai pat bonong kom shani pat kam pat don kan te ngale ong no ngong ba naladi te ngong dalet marwing ngam la re kan ni te ngong ba ban le kan ni dan kam ka kan hun dan kam ka tim kum tu te ngapoi banyak keren bai hibuat kan anda la poi banyak keren bai hibuat te ngai perkhat long bai ka bai perkhat tang ba su perkhat ro kam der ka batang sisngi asngi si banai arbnai ande ka simport kan de ki bun tli ki banai kan ka bangin yang wat ka kerteng kum no ngin ai kerteng ngila sedang man ai de kawi kerteng kum tu la persang ta kam long ra te ngila sedang man tak poster kum tu kam pat long ko to te dia pal tu ngi sedang ban phong sa uniform kum to kan ane ka uniform ngi daya perkhat phang ni le uniform ko bakum no ka ik ban ya hap ba long suit ba kan ka har kom tre ko ngi kan namar ni ko ngi oban phong t-shirt tam ba t-shirt kam sui hap ngong ba kan ni ko kom tre ko ngi ka hap ki vest gitu kan kita balong jersey tum to ta te ka tu namar ba ka tu ka represent ka safety ru ta namar tu ong kom de por men i lo kalong shai kan kalong klia te natangi sa ka helmet tu te ka badang stang ningkong ta ka khamsim jing e hi namar ba ka long ba ki berkim pat accept tang long new hane ta te ki dang long lingwa kan ba ngi phong kom tu te ini ai musim yang ai ong ba te ngi nang step by step sha kom tu te ngasedang saya ladi kan phong te ngasedang saya ladi ngapong ba nga traditional dang dan maroi ba kana ngapong bi umter ki kli ki bre tang ai thu kan ai thu ba ngi la sedang ban seng ka company kum ta ma te ndai pat long kawai ko bostana ka long ba ka ki babun hi ki trying ka long ba ki ai musim ki ong ba pin sakio pin nang ya cha khmat em tu long kum ta long lingba ka jing tarai ka jingi sha tu ki yeng wei atli ki yeng ki baret tu ru te long ki ihun ta ya ka kum tarai ka jingi te ki ya thu khana kan sharum sanang
te anda lai thu khanam tu suki kum tu te ngi sedang ban kio kendiat re harta ka jeng sedang tu kamut ban ong ba sedang ka la sui ya ka ya kum tu long ba la kio kun san kan re ki sibun ki jing ki bangi hab banya nang ta kitar ka funding kam dan lai i lo chabar ki dan kitar ngi labu les lem tu nama ka research ngi le man ka sngi ba kum tu te ngi labu lupa ki jing tho kum tu bakin sapai kata ki dor te re haman bagi interai kum tu ngi invest kum tu kan te suki kat banang ya kisngi kum tu ngi lanang yo chuchu ki kitar ngi lang recruit chuchu ki breum tu te ngi sai iso ka ni ka advertise ngi ka bodi jong ka CMEC ka ni ka chief minister championship ta ka di jong prime megalayam tu kan te limba ka jengi ka tu ka advertise kum tu ngi le omno ngi sedang ban approach kan long ban kumno ban apply ka tu ban apply te kidan ki ba mesti ngi ong bala da PP let dai ngilong kedan ka chance bengin yo ta nama bling la long unique lupa te kajing ai musim satu te ka pelong ngi bengin le la kale kan te anda ngi la ya le untuk ngi try te ngi kalong successful kan te anda la long successful te ngi iba menta ka te kajing ya ulti ka jengi te kadang ka vision jengi kampat kut nangkum ne kadang he ka vision ka jengi te handa ngi sungu yu play pat bangi long kum ne menta long ka kam ngi mdo te ka di kajing kerku ko jong play ma but kam tam ru iki trying ba keleng ke bangi ngila pentri long ki yarap ban ai men siem nang ta ki thu khana sheki wei ki thu ya kakam ko jongi te de hata karukam so na pi bar arun he would mo na pi bar arun ki no sing jong kanika prime touch creation ngakwa ban tit mo ngin pai biang kendian menu pis dang ya kani long pia kum ka team menu pia sedang ya kani mde macam senam hot ka jing sedang hi as a team ka David last year my November den re kar liang jo ka jing pentri pa de long iken dak sedang prior to that de long manga pa de namar bangatan hapok academics ta kadang fokus academics ka shulong ba min cham senam onda ngala ada pulie ngam padan ai ban ko porma plus la ada atar ka portlang te kajing kendu seperlong ju ram ka por tadi hata kajing kendu namar bangi dan ia kendu seperlong ngi pentikna pa bakal long productive takmud kajing ya kendu firstly kan dari page play kabangi build up ya ka relationship kajing about play ni ju ya discuss about the Bible tekabar ni ya crunch pang ka long ring yang kajing ka balai pa long ya crunch pang hikam kijam tede hai ta inong rem dai ide ta ibenta dai ka pelong ni bangin po ya crunch sha kan ka kam sengkam ke tede hang ta kan rem nisa yo banyak pshong e perkhat ni so it's one of the way which we can do kabala ban create employment om tai ngi ndrai what yaki way ru gibadan ka jing terang pantrai ya kam nya rongket namar different people different callings te kadia kata nongrem bangi ta sedang as a company la se bangi long professional haba ong hi bangi long professional kabat ba nadu kapor sedang bangi nya kran bagi trayang hadu kapor bangi dap ya dap ya ka kaman tadi kamu ya professionally habang ong ta kapumno kamot ba shubo la ta kitra yang kila contact ni dai te kai ka bangilet kalong bangilet ban visit ski yang jongki te ka visit ka di free of cost ng charge mar ki don ki ba charge ni bot yak ban shu visit to tingilet for free of cost ka visit te na tangi inspect te kamot ngila ikran te kitra kila agree ya kata ka price ka bangila ikut dai te kam kut tang ta te bakan long more official ngila kamno kadon daka contract agreement dia kini ka contract agreement part ka full transparency kan ka full transparency ya ka work description ka bangi di panda dan anta ka don ya ka price ru ka nula ikut dia kini price ki don full installment kamut bangi shim 25% man badak 25% reward kamut bangi shim 25% of the ka pisakan de long hadu bandap complete 100% de hakni ka contract agreement dai kamut kitra ki don copy ngi don copy te kitra hisim atau di contract agreement dai kila ban fight lada kadon kanu ga jing duna ha ga jing trai li si ngi akut ban le lai kuat han ngi le tang ar kuat kitra kila ban ong kum no kani agreement pi akut mentah ni pimna tangmut ki don ka rights te nakaliang ga jing ru ngi don ka rights ke ba ngi pin ikan ada for example ada imeste e yang ba le tang ar kuat teng la le ar kuat Hari hadin yang boleh pimnet like one.
teng nampi ka jing ikut ko so it's a full transparency te wat hakaliang jo ka jing sio ru kamut ba sisin bag simpisa kandan ka signature ru khnang ba ki trayer kin mala banthok ni ru mala banthok te sisian ba ki trayer ki la ai pisa ka bot hakatu ka contract agreement la dan ba ka sign ka jongki ka sign jongki so it's a full transparency kan tengin ha banyak professionally te wat ikini khna ba trayer ni train ba long namar bing layat professionally kemut ibu dak SOP systematic operating procedure kemut ka kam ngitrai ka jat step by step it's not bangile lumprum bet kemut ka don reka step by step ni bangina de ka taur to so tana ka so shai bha ka ta ka kombatai jong phi mola de kidon kinu ki briu ki bakwa mo ban book ge phi ban hai phi ban pentrei ka ying ka sem ka jong ki nang ta phi ngi kwa ban poi shakani ba kumno phi kuma phi ong phi don kinong trei de ki betrei po jo phi kini ki kam ti kat nungut i a phi la employ phi hakani ka kenhun ke jong phi ken hakani ka team to te ka bai de bakata te kanu ru ka sedang ngabaret te firstly hi ngi sedang to sawat sanwat te hendrei ka panang yat kapor kanang pli kalat kelinti te kakam kanang wan te haba kakam kanang wan kamot ngin hapan advertise ya ka post ka balat kan te ya ka bamenta ngila don arphongot ki patra ni hakini ka arphongot include ngi la long arpar te hakini ki arphongot ki employees ki don ri kin thai te tamba ki kin thai as of now unde bi ki nyat rong endre ki kin thai ki specialize ka wall designs wall painting sculpture te pada ka de kamon jumlai tingi don ka jing thrang babat ikin thai in pinslor ga ne kam kan amar when we talk about women empowerment this is also a chance bangila ban empower ye ki kin thai kan amar kakam kan thai kam kut tang po kitchen la ne tang kam sa jan kam tam itu le singin ong bat ki bom da kot bor thana ka jingpuli puti te hendrei kum kini ki kam dai ki de ba kin thai ki la ban na te ni project e kata let's hope for the best bangina la ban wan ra kata ka jingkla kan ha ka imlak sal ka jangi in pelong ngin pelong narrow mindset than yakin nong song hendrei ngin pen wan ra be mindset ko long open kan poro ti nang ta ai training ni kumno subo kini ki ban one ke la dikila apply ti phi shortlist kumno ki phi pet ki di plan nang lupa bla yo training ne phi ai ska jagi kai ru ki te kata long it depends ma da kidan ki bala dan experience lupa te kidan ki balong bom pat te bi e sifang karong te hendrei pat long ki kwa pat bantrai te ka badai ba kita ki ba la dan experience lupa hendrei pak kar ko mantrai ba jani ong kla pher nama kinden ki wei ba ong bangang la trai kata snem ngala long baham tam ta hendrei andal apa sini ang kar kom trai ka teknik ke kelan nadong sedong kana dadi wakna naka 100% kan dadi wakna 40% 60% kala dai bottomai kan ki namar for example ada ki midin ban le dong burut bai te dapoi ban ngi habis mesin te ki haban lon kan kom no ban le mesin ru kamur ban hikai menta sibil lanang to kum burut menta hikai menta sibil lanang ta ka pher kan long ka ya step by step no kata kum ka mesin ru haban nang ban repair menta pinsunang tamban le andre la saya kedua nang te haban nang mal kum kini mesin ki haban le mobil entur ta te kadan ka service tu kan te nang ta on top of that ki long ni ki design kum tu kan te ki design te inda sumbot for example da tu way wang ba ngala sule ki design ngale bun tli ki yang andal apa ini boleh ka pher ka long ba ngi le ka style la jong kan nimle re tu ka ba ki kopi tu nama ba majority hi amde bang khain down re pa majority hi ka julang kom ta hi ba kadan ka tu ka catalog kom tu dai ka besit ai de ki provide ini company kan for example ki bodan ki Asian Paint tu tidak la dan lupa ki design kom tu kan tak ba mod ba ki supen i ba kini ki clients ba ki client ki sujet tu design ba tu unang le design usule be kan tu balik design ulet ya tu ka training te unang be take tang gitu kan unang extra ra te kamut ba lada hatu ka catalog for example lada dasan page ma te san pot lagi design ta ka bomot ba hapo selong kam de tang san pot lagi yang ta ka bun de hajar le de lak le te ka bomot ba kan long simula ka we hadin ka we te ka ka ba ka jenglong unique ka jengi ka long ba ngim copy ni kido ngim le ni kido ngilang on spot be kan kum kan ka moto ka jengi ka balong ba you imagine we deliver kemudian modern mapi pun urlang mengi te ki try ki imagine kan ki imagine la ki perkhat kan long kumta ka design tu ang ki syatu ingi kan adalah itu ingi pat ngi sedang ban pen i kan ngi sedang ban le syada ka rough drawing kum tu ta man pen i kan ka design pi tanat am pi long ne am da ki ong le kum ngi le kan kum tu kum kadan ka we example nga kadan ka we ke yeng ka bangi la le ka di guest house kata iong ba ikwa le kum ka jaran dia te menta pin ong pi khat du beri banaga ti phale jaran dia nama
te kamut bangi kumki ngi pak kasi so ila dia ong aingu ible bang adil pa artist kum tu te ngila man penwandor hakadur jaka jaran dia kan hakawal te dan tu balong kum ka lentang te phasna hakadur jaka lentang ka ba exterior shabar kum tu te majority hi balak banle de kile de ready made tools kan te kit do tu tools be tu besule be within 1 hour ada te hendai jengi pak kasimpor khandiat banle ek design hendai pat banyak compare pak kalong so realistic kan bapindah page lu pin ong bak di kelentang sisa hadu bapindah kata pin sesuatu bak di ka design te kata di kecingnya pair ka ba lada kiwe ki dan ki ba ong bala dan experience lupa te hendai wal kata rum de ba ong bangi kentan hendai ngi pedang ngin hikai kan nambal ngim ko aban sus aku tangi nginang tamangi ngi ko bagi judge menre jengi para khasi ngin yaki ulang ma namar ba kawe ngabi hiba kalong ba ngadan gani kecing angnut kalong ba ngi ko man kentiu para khasi ma namar ba da pipet ka kam sini la bun babat lot ki nangwai ma dapat minta for example pak design hawan rana gohati na sabar em tu hendai dang dunah ki khasi ta te ngi haban mi ken namar ba ki khasi umde bang bakim dan sap ki babuan pala ki dan sap te hendai pak kalong pat balong kim teplat ki tu ting tu kan te long daka ne karukam ngi sedang bat kini ki ba mempadan experience lu te ngi ai ke jing hikai kan anda ngi la wan sane sa bateri bat ngi te kumba ong ini kan ke ngi step by step te hikai te hendai pat ya kabam mentapan let's say kidan ke basutu bakala ba ong bakin kin sia ko lengi ma pankam te hendai kapur ban ai kam ka dei bai hadu bing dala ai advertise kan anda ngi la ai advertise komot baki sala ban ko lengi kan te nama ya kabam menta te ngi lang kat ni ki bro kedang biang ta anda ngi la astang yo project sisu teng satap sisu kan ta komot menta kanut li eki project pio pishim haki kashi benai okay ta kabai de for the time being komenta da kumno san hadu rutli hakashi benai te kum for example ada dan bakwa ban nyat rong de ki ba ong kerki ngimla su ban le namar ba kini ki ba khot ingi ki long first come first serve ta te ning ko ngi shim bi kum tu first come first serve to masmon la wan no handai kat nang mi kisngi tu long la nang kham mo la kham itu beriu ta hoi te ki la ya ko ting la ka ba ko ngilet ban te ngilet bi pa ka song ka jing confirm ka jang ki kan for example metanga ngawan ha kan ka yin dai te ngawan pet ya kan ya te lawan inspect aim tu te kim pat confirm kan within 1 week te nganang lek na show kan te hendai u si ni u di kum tu am ki confirm kloi ka ngi thap na ki kan ha tu te da kan ni ka long bangi pelang ke menta ta ka bomot ba menta usnam ka mon bangi la bun badap kan komot ba hadu next year ru ki brio long kawai kang sungu ible kalong baki ki ki jingshania te kila dan baki la buk lupa kan ki kwa bi bangi ngin penterai kan te kila bu du next year te hendai pat long kam de ka bersyukur tang kum ni hendai kam de bersyukur tang san hendut liki yang tengin sapun buan ling ba ka jing thap jingi ki brio tu kan tinggi suatu baka kam ke jompi kala nang ya menta tikla dalong kata ka company ke jompi mo ke brand ke jompi kala lo very professional ngas ko abantip baro mengi ko abantip hakatu ke por ke bopishim ya ke kam ning kong baro armut mo kum kinong seng kinong play ke ni galat kelenti ka yeng ke bopilet ban shim kam ning kong ha tu por bopilet ban sedang ning kong hatu ka tu ko por pisos ear so smeet kan long ne kanum long ne pilong so exciting ne bapio ban shim kam ning kong te ha ka bai de kata re te sisien bale kanu hidai kamot ma banlan nervousness ka dal hi tang ba ka ba super ba jangi launch kran be ba shai ka long ba habangi sedang ya kani ka company jing extra ka jing tuai te what igi battery bat ngi mentaru shop sedang tre hi kamot kadip ka jing tuai ka jing pulik tin chong play tengi nget ba kadang ka jing ka nakaliang ka jingi ba sisien hi bangila wat shai ka hima ka jong play be ka jong play dai te kamot ka tin jong play kran sai ka ba ki ek ibaro nai lang tamapi te kamot kata ka jing thrang ka jing dai kalong ba ngin la ban tre janai kam baki clients kim long satisfied te hakata ka nong rem dai ka jing shani ka jing hublei ka pen cha I jing smiet I jing sier but ngilong excited kala ban pet ya ka finishing touch jong hiyen ka bangi le kan te kani ka jing long excited ka jing hei tu por dai ka pen kala long kala pa ki clients bi long excited bangin tre bangi te hakapuan kong baju ong bet kalong bangi sedang ngiwat ki clients re menta ki clients ki wat klangi kan kamot long shu angu iblai bangim da long ear than ha kam kan ka kam ka ya bet broshisnam te long kata long ka buram ka abshu blai kan mar ba ka jing start polo
kijing yalam kijing da kijing Ho. kijing don dekat kijing blame mo kan ni nadu ba pizdang hadu mentahi ti ba berorgut tu yalam ngi pet ya ki employee mo ki betrei ki khot jong kan ka kan hun ke jong pi ha ka ki don hang ni bet ngi dei tu yang ngi pet ki hang ni don I Fabian but I Banchem ki bedai ki khot jong ka PTC tu itu ingi Banchem na menu pilazang bandon bat kaneka kinhun ngarang susdang him datang daki banai bat kawai do ngarang dan training tai training hang ni hi ki kai phiang ni bara ko jo ko poru pitre ti kalong kum du ka sultanat aga ayu trai sha kalau sultanat bhai bas wei lu ya teli bha ti kum nu fi poi ban join mo bat kani ka kinhun kum nu phi ya ki advertisement ne don ba batai phi ne phi po ki social media la I shop social media kampoi perkat iru ban poi trai yang ni daripada ngayok limba ibu ni sekri jong try sana kawai ke group ba don kama bandu para banyak try lang ni ngafun buat kini ma don kam I le dia tu ti masin pun marsen yo masin phone I iPhone nombor jong I second tu kan si yo I kan ti if Fabian pada duduk menu piladon ngaru ngam pada slim thar kadang sutrai mantagi benai bahas benai konai tang balong ka cintrai tolong kamnang melalong yale long pelaju training kenya kini ka kam tang balong kababes yang ni kalong ba kawai pi lo dang trai kini kam sngong kam don gono kacing ya thun kacing wit kidon betang kacing ya kemain kacing long kacing ya terli ba parawe trai untuk kacing don gono kacing keren kam kai keren juni su kasusuk ken kasuk pio ay kata ka jigsuk mo da tray ka kam ka bejenjar kanu ru kasuk mensim pada sultanat mo ti tu batai kat nu ka portrait jo pi dang step perngap players dang tray kuntu teng don kapor batray step don kapor bangi tray dan bangi tray miet ni sange miet ngomong tang kani ga jinge kedua bat kani ka kinhun PTC kelalong ka jinge kedua ka jinge keren kepada sngo hun kepada sngo yok mensim kepada ai mensim yang ahang ni bat yingi lang baro ki blai sngo ya kani ka jinge keren mo ki ni ki kena samla kelalong shisha kita ki kena samla ki ba berat hilah kelenti ki kena samla ki betray minot ki betray shitam ki bamsha ba kita ki mau jing thut ki ding pin kyang kin penthut mo ya kata ka jing ang not ke jong ki ti ngidon hang ni ha kanika ying jong ki briu jong kweni client ki jong ki bat kini ki kena ki ba yarap bat kala dei kapor ke jong ni bangin hapan lit pai no bat kala long shisha baba ka jing kendo bat I ki nong piya ki jong pi baro ki betre hang ni kaba ai men sim shisha bat nganget kan ai men sim ni shibun ki papet ya kani ka program ka jungi ha kani ka singi tingkit bokit wiang na ka benta jong kini kinong seng kinong prat lenti ya kani ka kenhun bakinang kiu sha prang ha kani ka jing thmu ka jong ki bakinang pensan nang penroi ka kam ka jong ki ba nga kit bokit wiang ye piru bat ya kini lang ki ba ya don hapo ka kenhun baro ki dekhot ba pinangi 3 minut ai 3 wat num pai wat num sha ba kita ki jing ki ding pingkyang ki benthut ya ka jing smart ka jing 3 ka jing ta ka jong pi ti ye ki bapet ya kani ka program ka jungi kini ki sngi ru yo pidon ka jing thmu ka jing mut ba pin seng ya ka kam la jong kani ka de ka por na ka benta ka jong pi wat num up sedang no kanu ka ba pi sngo tanat benle sedang no ya kata ti parlong ka ngin pin ko no ya kini ka program ngin se shem pat pi ha ko wei ka por ta ki wei pat ki khana ha ko wei pat ka thup jong kani ka program shalong menta mangai imi ka jalis yaw em ngai ku blei pi baro kinong pet ki jongi ku blei shibon